Ka Seiñ Raij Jowai lyngba ki nongïalam jong ka ba kynthup ïa u O R Challam, President Seiñ Raij, u A Sumer, General Secretary, hynne ka sngi ki la pynbna paidbah ba ka Behdeiñkhlam mynta u snem ruh kan long hi kaba ïaid beit ïaid ryntih naduh ka 8 tarik haduh 11 tarik mynta u bnai. Da kaba bud ryntih ïa ki kyndon ba la bthah da ka sorkar halor ban ïada na ka jingpur ka khlam COVID-19 kaba la sah da ka jylla ka ri bad pyrthei hi baroh kawei, nalor ba ym ailad ruh ïa ki paidbah ban wan sakhi. Ka jingpyndep ïa ka Behdeiñkhlam mynta u snem ka kham long kyrpang, namar ka long ruh shi bynta ka jingdap 50 snem ka jylla, kumjuh ka jingdap 75 snem ka jingïoh laitluid ka ri India. Ryngkat ka jingïatreilang ka Ministry of Culture bad tnat Art and Culture ka sorkar jylla, u President ka Seiñ Raij O R Challam la pyntip ruh ba tang kito kiba la pyndep ai ïa ka tika yn shah ba kin don bynta ha jingleh niam Behdeiñkhlam bapher bapher, kumjuh ruh wat ïa kito kiba pyndep niam ha la ki jong ki ïing ki sem. Khnang ban lah ban buh ryntih ïa ki kyndon ban ïa jngai iwei na iwei, la buh kyndon ruh ïa baroh hynñiew tylli ki kyntoit ba hap hapoh ka Seiñ Raij Jowai ba kin jied tang 40 ngut shi dong ban shim bynta ha la ki jong ki jaka, bad kine ki 40 ngut ki dei ban pyndep ïa ki tika. Ka jingemkam ïa ka bor jong U Blai lyngba ka jingpyndep ïa ki kam niam khlam. Ka jingpynkhreh ïa ka niam Behdeiñkhlam man ka jingpynkhreh neibynta jingkyrkhu, wat thait ka shnong ka thaw, wat thait ka ri ka muluk, wat thait ki khon ki riot, ki paid ki phla. Ha ka niam Behdeiñkhlam em i jingpynkhreh neibynta wow ïoh i kpu ha i liang i khih i khan, i kamai kajih, i tip i stad. Hynrei ha kane ka por em hi ka jingpynkhreh, ka jingïamrem wa ïoh i wa duk i u duh bynta ha kane ka bynta wow ïa wanrah ïa ka jingkyrkhu yong ka longbru manbru yong i, wa duk i u hun kat ka chah yong kane ka por. Ka jingpyndep niam pher ko na ki snem ka dep, wow ïoh ïa mih paidbah, wow ïoh i chim bynta ki paidbah. Da pynkhreh katkam ka aiñ, dei wow pynduna ïa ka jingbun bru, dei wa ym em de ka jingïalum paidbah, wa ki chnong ki raid da buh bhah buh bynta ïa thaw wa ki u em ki u ïeng ki, i wam toh da u e lad i ïa ki ri tuan wow ïa em bynta ne ïa chim bynta. E wa kane ka jingpynkhreh ïa ka niam Behdeiñkhlam toh i wa ka hukum ïa u Sre Kirot. Buh i ki soo sngi leh ïaw, ki sngi ko ïaleh kmen i, ki sngi ko pynkhreh i neibynta ko pdiang i jingkyrkhu, hei i por ko pynkhreh i neibynta ko ïada ïa ka ri ko ka jaitbru. Hynrei i jingduh lad yong ki paidbah u ïa chim, ym hau em ka jingïamrem ne ka jingsñiaw dohnud. E wa ka jingkmen u em ka ha mynsiem, ha ïing ha sem, ha chnong ha thaw, ha ka raid ka muluk. E wan ki wa ïoh bynta pyndep, ym nangtoh i jingpyndep neibynta yong ki samen, hynrei jingpyndep neibynta ïa waroh lang. Neibhah ïa ka niam Behdeiñkhlam da tip i ka kam ka niam yong lang yong bi. Ba wa u wan wan wa leh, u wa chakri naduh Ngaw Daloi, naduh ki nongkitniam u Langdoh, Pator, ki Sngap, ki Maji, ki kñi yong Pyrkut Pyrkmai, chakri neibynta yong u bun wa lang. Kamjooh leh ki chnong ki thaw ki ïoh chim bynta, toh neibynta hi ka chnong ka thaw, ka raid ka muluk ka waroh. Snem ka jingpyndep niam rap khroo rap kyntang ba. Ïa bun ka jingpyndep niam ïa lai lang i chirup wa ka aiñ bru, kamjooh leh wa ka aiñ Blai. Ngai skhem i wa ka jingïarap ïa ki Blai ki Syiem, wa ïa luti wa ki soo sngi leh ïam, wa ki bru ki paidbah ki wam em ïoh bynta, ton ïa chong jar ïa i sem, ton ïa pdiang i ïa ka jingkmen ko ïoh i na u Blai, hei wa i thaw ko em i. Khlem da pynwit pynthut ïa ki thaw ko da buh kyrpang neibynta kitu ki don hi ki wa pyndep niam pyndep kong. Mynta u snem daw em ka jingrap deiñkhlam kam da lam khmat ma President ma O R Tlam ma u leh pynlait kam ïa u Bai Seng Raij wa da chim khia ïa kane ka kam da buh bha ïa ki bynta ki waroh ki jingleh niam u pyndep lut ïa i. Ïa waroh ki jingchad u pyndep lut ïa i. Ïa waroh ki rah rung rah rup, ki rah deiñkhlam u pynbiang lut ïa i. Lait noh du kitu don ki seiñ raij kiba em sha ki don ki district. Neibhah kane ka SOP toh ka dang khrei dei bynta iba ïoh bor ïa na u Deputy Commissioner West Jaintia Hills. Man ka jingpynpet kam heini. Hynrei ïa kitu kiba em sha ki don ki district ki pyndep kam ïa ka jingleh niam sah ha ka jingsngewthuh jong ki. Wa lada ïoh, ïoh pyndep ki, lada ym ïoh, ki wan shim bynta kam ju shim bynta ki ha ki snem redep. Ka jingrah rung, ka jingrah deiñkhlam mynta u snem pher ka na ka ju ïoh, ïoh, ki ïoh ha ki snem redep. Neibhah ym ïoh de u rah i rong u jrong, u rah i deiñkhlam ki waheh. Da rah i rong ba ki rat ne ki deiñkhlam kiwa ïa u rah hapoh i jingbuh yong ka SOP. Wa i hap i kohnguh ïa ka bor yong ka aiñ. Ka jingïoh u ïoh ïa ka jingïaknieh khnong ha ki snem redep ha Aitnar. Mynta u snem ym em de ba daw rah ïa ka symbol khnong ïa khnong Blai. Hynrei daw em eh du ka jingïoh Blai nguh syiem ko wa u pan ïa ka jingkyrkhu. Ym nang toh ïa samen, hynrei ïa waroh ïa em sha ïung sha sem sha chnong sha thaw. Ïa u kit bok kit rwiang ïa waroh ki khon yong ka raij ka chnong. Kam ba hapoh ka elaka Jowai da dep pyndep ïa ka niam Behdieñkhlam ha u Langdoh Kong u San Sharma. Ïoh ïa ka jingsngewhun wa haduh ne ka sngi ka raij Sharma da man ka nongmuna ba bha ne wa ïoh ïada ïa ka jingpur yong kane ka kjut khlam. Ha kane ka taïew ba wan u pyndep i hapoh ka raij Jowai. O i la em jingkyrmen hadien yong ka Behdieñkhlam u man ka nongmuna i kam man hapoh ka raij yong Sharma. Ka Behdieñkhlam yong ka snem 2021 ka wow sdang naduh 8 tarik ka pynkut haduh 11 tarik yong u bnai Ïaw. Ïa ki sarin yong ka niam da bun ju da dep, da u e jingpynshai pa Daloi ha jingïatoh wa ki kam, jingïatoh wa ka niam ki kam. Ka bynta ka wan ne Ïa shem lang ïa phi ki press, ïa pynpoi phi ïa ka khubor. Neibynta kane ka Behdieñkhlam yong ka snem 2021. Ha party wa em ka kjut ka khlam ha shi satlak yong ka pyrthai, kamjooh ha ka state wa ha ka district ka yong i. Ka bynta kaba ha khmat duh wa ka Behdieñkhlam yong ka Seiñ Raij Jowai em kam pyndep ïa ka ha kane ka snem. Kawa ka jingmut ka yong ka leh ka ïoh beh ïa ka khlam ka dait na ka chnong ka thaw na kane ka pyrthai kawa i chong i ha kane ka por ka kat. Sñiaw kmen u ong wa na liang yong ka Seiñ Raij Jowai lyngba ka Executive Committee ka yong ka, ka Dorbar Niam yong ka Raij Jowai, kamjooh i Shuwa Ri Blai iwa lai li dun ha kine ki sngi kiwa dep shuwa wow pyndep i ïa ka SOP ka wow e i sha ka sorkar. Neibynta wow pait wow sylli ka sorkar naduh ka District Administration deilang wa ka Health Department deilang wa ki nongpait ïa ka district. Kamjooh da poi ka sha ka office yong u Chief Minister, Chief Secretary, Political Secretary. Neibynta wow pait wow sylli ïa ka jingpynkhreh yong i ha kane ka snem 2021. Hooid, skhem da ïa u man ïa kane ka khlam naduh u snem 2020. La i da ka luti ka u e ka nguh ka dem. Hynrei katkam ka jingpyrkhat, katkam ka jingchem man ka yong i, lada im chad i, lada ym leh niam i, kam to u leh, ïoh sar kane ka khlam ym ka riah ka na kane ka pyrthai. Kam ju ong i, na ine chnong i u khian tam u beh ïa kane ka khlam na ki satlak yong ka pyrthai. Katba kamte ha kane ka snem ka jingpyrkhat yong ka Seiñ Raij Jowai la ïang ko wa ki SOP lane ki guideline yong ka District Administration, yong ka government, yong ka Ministry of Health. Kamjooh wa ki yong ka Seiñ Raij Jowai da dep ïa wyrcha lang neibynta yow ïoh ïa ka clearance na ka sorkar kamjooh na ka District Administration. Ïa kumne wa na liang yong ka sorkar da e ka directive ïa ka District Administration wa da pdiang ïa ka SOP wa da pynkhreh da ka Seiñ Raij Jowai neibynta ka Behdieñkhlam 2021. Hajuh i por katkam ka directive na ka government sha u Deputy Commissioner wa em burom yong i, u leh da e u i ka order neibynta wow pynphet i ïa ki kam ïa ka Behdieñkhlam yong i katkam wa da bud da mang. Ha kane ka snem man ko ka snem ka wa kyrpang neibynta wow pyndep i ïa kane ka khlam dei tei chad kmen ha ki soo sngi ne ïaw katkam ka kular wa da dep kular ïa u Tre Kirot ïa u e dei chad kmen ha ki soo sngi ne ïaw. Hei wan hei wan i thaw wi i toh u chad i u kyrtem i ïa kane ka khlam ïa u ïut ko na kane ka shnong ka thaw wa na ka pyrthai hi waroh kawi. Ha kane ka por ka jingpynkhreh na ka Seiñ Raij Jowai ka ong i kamni ne, du kitu donhi ki khon yong ka lum ka pdeng, ki khon yong ka Seiñ Raij Jowai ïa u da dep leh ïa ka vaccination, ka COVID vaccine ka wa da em katni ha ki vaccine center yong ka district, yong ka state ha kylleng ki thaw. Du kita donhi u da dep pyndep ïa kane ka bynta ka vaccine kam ka lad ïada ïa i doh ïa i pran ïa u leit u ïa bi nei bi hei bi. Katkam ka jingbatai yong ka health department te iwa bun ki dorbar shnong da e lad ha ki wow pynbor lane wow pynsngewthuh ïa ki nongshong shnong ki wow ïa em bynta ha ka Behdieñkhlam. Ym ong ïa ki wow chad hynrei kamjooh ïa ki wow pyndep ïa ka niam ka rukom jar yung i sem yong ki ha ka sngi ka wow e ki ïa ka siang ka por ka chylap ka chylliang. Kamjooh leh wow e ki ïa ite i bynta u ïatoh na ka kchu ka siang ha ka sngi ka wow e ïa ka nguh ka dem ha waroh ki tynda yung. Te hei jingïatoh wa kane ka bynta sngewkmen i wa nei liang yong ki khynroo ki wa 18 snem chaneiñ kamjooh ki wa 45 snem chaneiñ da bun ki wa da pyndep ïa kane ka vaccine ïa u luti i wa ka jingpyndep i ïa ka niam ka rukom ka yong i u lai ko katkam ite i bynta i wow beh skhiat i ïa kane ka khlam. Ha ka 8 tarik daw em ka rah symbood khnong na katai ka khon raij, ki khon raij. Ha ki da e ka bynta wow pyndep ki ha ka nongrim ka wow em 40 ngut ha ka wi ka thaw. Deiwa ïa ka deikhlam toh u rah ki hapoh 12 lane 13 ngut donhi. Khnang wa ïa u ïa i u pynbiang ïa ki guideline yong ka sorkar kamjooh ki yong i yong ka Seiñ Raij Jowai ka wow ïa jngai kam 1 mitar tam na uwi ha uwi. Hei juh i por ïa waroh ki ñiawdong ki em hapoh ki thaw ner yong ka Seiñ Raij Jowai ki leh u lai ki da ka juh ka luti ka wow em ki 40 ngut ha ka wi ki event u rah deikhlam ki leh hapoh 12, 13 ngut. Dep ne te ïa u ïa pyndep ïa ni ka. Ka wow pynbiang ki ïa ki wow kut u huri lane ki wow sah bom lane ki wow rah bom da kitu ki wa da dep leh ïa ka vaccine. Wa hei juh i por lada em na pyrdi yong kitu wan ki wow em leh ïa ka vaccine lane ki wow hap leh ki da ka test ïa ki chwa wa u chimkti ka chnong ïa ki wow pynemkam ïa ki kam ki nongïarap na bynta ka deikhlam. Kawei da batai u Pa Doloi, ka jinglai luti ka seng da batai u President. Nga wan heini por kwah u pynsngew ïa phi khamtam i jingkyrpad ïa ki dong ki chnat ki wa ïa em bynta wa ka chad niam Behdieñkhlam mynta u snem. Ha kane ka por kwah u pynsngew ïa phi wa na liang ki dong ki chnat ki wow ïa shim bynta ha ka Behdieñkhlam mynta u snem, ki da man kiwa da pynkhreh ïa i kam yong ki, naduh wow rah ïa ki dieñkhlam, ïa wow shna ïa ki rot katkam ka SOP kawa ka Seiñ Raij da e ka sha ki, katkam ka SOP ka wow ïalai lang ki ryngkat ryngkat wa i jingïabatai yong ka seiñ lyngba ka niam ka rukom kawa ki toh u leh ki ha kine ki por. Te ha kane ka por kam ong Dolloi, ki dieñkhlam ki rot baroh em ki, kamjooh la ki dieñkhlam khian kiwa pynïeng jar jar ki ïung ki sem, ki te la baroh em ki. Hynrei ka bynta kawa ju pynshongshit kawa ki khon yong ka Niamtre hadien wa dep ïa ka kñia pyrthat ju ïa chad mih dei kata ka bynta une u snem, naduh une u snem dep kamjooh la ha une u snem, ym em dei u e lad dei ïa ki dong ki chnat wow pynemkam lane wow chad ki dei mih. Te hei toh wan wa ki dong ki chnat kiwa na liang ka seiñ da dep e ka SOP, da dep batai wa ki nongïashim bynta ha ka Behdieñkhlam toh u jied ki du 40 ngut donhi shi dong. Wei wa u shim bynta ki jar jar i thaw iwa da batai wa ni ki man da poi kine ki soo sngi le ïa. Te hei toh wa kine ki 40 ngut da ban jur wa ki wym pu em u dep e vaccine. Hei toh wa une COVID-19 kita ym em hok lane ym em bynta ki wow ïashim lane wow em ha kane ka Behdieñkhlam. Kane toh ka em kam ba ïa ki dong ki chnat u peit u sylli ki wa u phah ki ïa ki khon ki nat ki yong ki chnong ki thaw yong ki du kat kitu kiwa la dep vaccine kiwa 18 snem shaneng hapoh 60 snem donhi shapoh. Ïa ki 60 snem shaneng kita la ym ye ki shim bynta ha kane ka Behdieñkhlam. Te ko pynsakhiat ïa ki nongïashim bynta kiwa la dep ïoh ïa ka vaccine. Na liang ka seiñ daw e ka ki badge ïa ki dong ki chnat waroh wa du kitu donhi kiwa da recognize ki chnong kamjooh la kiwa da e ka seiñ ïa ki badge du kita donhi kiwa ye u ïashim bynta ha kane ka Behdieñkhlam. Te na liang ki dong ki chnat ngeit skhem wa da pynkhreh ïa kine waroh khnang wa ka Behdieñkhlam ïa mynta u snem u man kawa lai beit lai lynti katkam wa da pynbeit lane katkam wa da pynlai beit pynlai lynti da u Pa Dolloi u Langdoh ka Langdoh kamjooh la kiwa san kiwa heh. Te nga ha kane ka por kyntu ïa ki dong ki chnat wa sngewbha u bud katkam kitu ki guidelines ne ki SOP kiwa phah ka Seiñ Raij ne bynta wa ngi pyndep ka kane ka Behdieñkhlam ha une u snem.